hatu pilek kumno lada don mano ba Khieshoh pipin sob yu breu nadu kli hadu kjat dakan na berben pipin long ya ka kamra bakan saat berlohop lada de kumta kani kam de ka rukom ba de ban sumar ya ka Khieshoh minta kasni ngin ya pulis pang kumno bangin ai ka jing sumar baning kong hapadon ba Khieshoh kapang bangin ya kren minta kasni kajing sumar baning kong ya ka Khieshoh first aid for fever lada kajing shit ka met ka kiu palat banya ka bajulong kamut ngidon ka Khieshoh means fever kajing saat ka met ubriu hajing thau kajulong kumba kendai popra 0.1 degree Fahrenheit kata kalong kumba 0.9 degree Celsius lada kajing shit ka met ka kiu palat ya kani ngijukot ka Khieshoh kalong ka badon kam ban snguthu baka Khieshoh kam da dei e ka jingpang henre ka dei tang ka dak jingpang ka Khieshoh ka pin i badon ka e ba pin snew ya ka met bat ka le banyada na ka kini kide kidak ba pin pau ya ka jing Khieshoh ka met ka sngokhlut ka dur ka saw kelang ka thak le lani ka tha met te ka kata ka jing sumar baning kong lada dei ba Khieshoh kabaning kong bat ka bahakmat pet ya ka jing shit da ka jing rap jong utiar thau jing shit clinical thermometer ya ka jing shit laban thau ha arbenta Fahrenheit bat Celsius henrei ka degree Fahrenheit ka dei bashat pindon kam bah na ka benta ban thau ya ka jing shit ka met ha ka por ba pindon kam ya utiar thau jing shit mercury na ka benta ki khenna phila ban bu ha po ka po tit Ikibala he pila ban bu hapo utelit. Pila ban tip kumno ban pindon kam yu utiar thau jing shit da ka bapet ya kanika video kumno ban thau jing shit. Ubriu badon jing shit palat ya ka 4 degree Fahrenheit udon kam ban shong that. Petu ikiwe kidak jing pang. Bet lada ubriu usngowling a. Pa yu ubriu ba untia. Lau ki jan reben lani ki jan phong babun sertam lada don kam pin kup dakajan bastang ki jan kin phat ki bakelut bat bapangat ki long ki babiang pin long ya ka kamra bakanyo la bha shim kor khandiat hakabul phila ban ai maluk khandiat we ka jan hang ne ba sabu halor ka shilang lada ka Khieshoh ka jur phila ban shem ka jan bachi ba saphamen baro ka we ka met kani kanya rap yo ba pang ban kham sngo pangat yai ai bam ba malumala bat yai pindi da kikinja sumar ya unang pang da ka ba ai sha ka sirwachur ka dot makhon lani ka so panjing munau doktor bat ai ya ubriu ya ka dawai bala batha da rukom badai bat hakapor badai kalong ka badon kam ban ai ya ki dawai hakapor babiang kumbala batha tho banya ya ka rukom long ka Khieshoh bat ka rukom ai dawai hakarukom badai kani ka jingtip kanya rab yu doktor ban sumali unong pang Waju ai dawai klem da panjing munau doktor. Kalong ka badon kam bantip lanu banli doktor lani sa hospital na kabenta ba Khieshoh. Ya ikilung ibadang hapolay panay kanu ka Khieshoh la kalong ka dak ba kumnu ru kidey banlit paped mal hau doktor. Ya ki kilung bala kam he ka Khieshoh ka bapalat 4 degree Fahrenheit day banda pa eksamen banya bha. Lada ki bala rang ba ki don Khieshoh ka ba 4 degree Fahrenheit lani kampalan lani utaw briu udon Khieshoh palat ya ka laisni ya utaw briu day banya lam siya doktor. Lada don ki dak jingpang ki ba phel bat ka Khieshoh wat ab hadu banda dab laisni banya kendo yaw doktor. Yai kin mau
Kajing sumar baningkong kadai banyo jing yarap mardor. Kinong pang di bandak kami daw doktor. Da ka babu jing mut ya kani. Tung nya pet sa sisian pat ya kajing yarap baningkong na kabenta ka Khieshoh. Ai bu bre unsyong tad. Unong pang ula bansyong lanithia. Thau ya kajing shit da utiar thau jing shit. Weng ya kijan reben ya kijan pong babun sertam. Kiliang syakijan ki bakal luit bat bapengat. Ai baka kamera kanyo la bha. Wat jutab ya unong pang da kanab lani kajan reben. Wat jutab ya ka kli. Ber melu haka umkor bat sabu halor ka silang. Pamen barok kawe kamet da kajan beci. Yai aya unong pang ya kikin jaum bat kijing ba malu mala. Mi ya kajing long jing manjong unong pang. Bat let chow doktor la dadon kam. Kajing geli ka baminta kasngi. Ya keren bat ki balahe ki doktor lani ki nurse banwa jing tip ya ki jajing pang ki bapinyo Khieshoh. Thok ka kerten jong kini ki jajing pang bat sawa jing tip pang kini. Pulis sepang ka jing yarap beningkong. Long ki ba pikir, long ki balapin kre.